Ni ju yoi ba u bishop u yeng hakmat ginong sha pen scam. U pen sle ya ka wei pa ka wei ka kli da ka umpnyang krisma. Ba nang ta u thap ya ka ngap. Kani ka kit ya ka jingmut ka bakhya bat ka bajiliu hadu kata kata. Kata ka jing thap ka bajem kamde ka jing penshitom. Kani ka mud pilong menta u shipai u kris. Nadu ki spa snam ban ningkong e jang ka balang. Ka jing kta jong bishop kalong ka dak jong ka jing klan bat jing shlur. Ka dei ka rukom jong ka balang ban ong. La pen scam ya pi da mensiam ba khun. Menta tulet ban ya kun bat penroy ya ka jinget. Kalalong ka jing pen kenma ba khut ba ka jinglong kristan ka dei kum ka jingyale hamadan thma. Bat uwei pa uwei u katolik bala sha pen scam usha penrung haka kenhun shipai jong ukris jong ka jing shisha bat jing it. Tang ba u bishop u thap ya pi ka pertheiru kan thap. Hadian ka jing sha pen scam ngihap ban pen kre bha yaladi ya ki jing sha kran ben ka jing sha kli jing kli bat ki jing ya maya nia ngihap ban pen kre ya ka ei ka baki breu kan tho shapang ka jinget jongi. Kita kan kilong ki jing thap ki ba ngimla ban yo i ki ba tunju ya ka jing shlur bat ka jinget jongi. Bat kumta ka jing thap ka ba jam jong u bishop ka ong wat ting ya ki jing sha tunju jong ka perthei tu yang scam yada ya ka jinget pidon hapi ya u mensim bakhut. Ha ka juk pedeng ushipai usha thap naka ngap jong u habala penlong ya u nong ya le thma amban penmong ya u henrei ban pen km biang ya ka jing shlur jong u. Ha ka ju ka rukom ka balang katolik ka hikai ban le ya ka ne ha ka por ba ai ya ka sakramen jing pen scam. Kumta haba u bishop u thap ya ki ngap ha ka por jing pen scam ngihap ban kenmau ba ka ne kamde kum ka jing sha pen shitom ne ka jing sha mai. Henrei ngila sha pen klan bor ngila sha pen scam ha ka jinget jongi kum ki shipai jong ukris ki bala sha khot ban mat bat ban ya le persha ya kita ki jing sha kentho bat ki jing sha jing kli ha ka perthei bat bangin yada ya kini baro da ka jing shlur ka jingai sha ka jing shisha bat ka jing suk.